mentah gede spak senam gebar huai pada pilih shedin shega spak senam kebenengkong penlap yu Jisu hangta Jisu don nag spak senam kebenengkong manu bai tho ingi gine ke history pat kham tam ke jing tho jong ke history hat kum ke kot niam jing khristan ke bible kum no ngila ban shania ye ke jing tho jong ke bible bo Jisu don shisha sangap mdei tang ke jing tho jong ke bible ke bakran chipang u Jisu don shisha spasang bunakong kadai ke jing yetho jong ki sto ki sanran jong u ki be don lang bat u bat ki yetho ha ki wei pat kita ki wei pat ki tho ki wei pat kumta ga da ke jing tho ka her pateng la arjasnem yakne ke jing yetho ka her pateng la pateng nado ke spasam ku bunakong kadai ke jing hikai la ke jing yetho pateng la pateng benre ba la bo jing tho la bo record daki katugan ni gibriu ki ba start ki ba nang ban tho bantar ha spas nem ke banong kong hi u Jisu u im ha spas nem ke ba nongkong bat u yap ha snem ke ba laipo lai Jisu yap aga snem ke balai polai kelaban dona kelaban tam kendiat bat hadin kita ke jingyap ju u mi biang na ke jingyap bat u leit no na gani ke perthai bat hadin kumba arpo snem la sedang ban bo jingtho syapang ju u wei ubriu u start hado kata udah beri start ha ukerteng upol uneu beri usdang man bo jing tho ya ke jing im jong Jisu kumba arpos nem hadin jong Jisu arposan nem hadin jong Jisu hadin bo Jisu don chu ne perthai baru sedang man bo jing tho sedang ban tho ban bo jing kan ma baru sedang man hikai Chapang jong ne Jisu bat teram dei tang upol ubobo jing tho utho haga spa utho haga snem ga san pho sabu khanda san pho kala ban tam san pho san usdang ban tho ye ki jing tho jong u chapang jong ne Jisu bat mdei tang mo u don ro ki nong tho ki ba tho chapang jong Jisu kum uwei ubriu begerteng Matius don ro ubakerteng Marcos don ubakerteng Lukas don ubakerteng Yohanes don ubakerteng Jacob bat kumta ter kini gibriu kibo jing tho ye ke jing em jong Jisu ye ke hagito ki lai potli ki snem hangne perthai kibo jing tho chpang ke jing le kamba ju chpang ke pen khia ju kibriu na ke jing pang ju ke chpang kumno ba u be gi ksoi naki beri ki besong soi bodu le bha u yai keleng u le bha taru Jisu la bo jing tho naki ne ki beri u Matius u Marcos Lukas bodu Yohanes barum dei dang kata ba ki bon gi no tho kine ki beri ki bo jing tho chapang ga jing em jong Jisu hak po jong ne ga spas nem ka banongkong ha po jong ne spas nem ka ba nongkong don ki beriu ki boong don ka wei ke kitab ka ba ki tho palat ek sis pas nem ro palat ek tu spas nem benukong ka ba kerteng ke kitab jing pen pau don ki beriu ki boong kumta re ta ga de ke debate haduk menta hadin jing spas nem benukong ro dang don shibon ki nong tho ki ba bo jing kan mau ki ba bo jing tho chapang ka jing em jong Jisu chapang ka jing yap chu ba chapang ka jing im biang ju na ka jing tep na ke jing yap don bon ki beri ba tho tang ba
ngi khristan ngi klem shim sho ye kita gi kot ki ba tho hadin ngi spas nam ko kong kadon ga daw balei namar ba ngim kwa don ki jingi tho jo ki ba kade ka ba de don ro ka bom dei na kata ka daw ngi khristan ngim kwa ba kan long ka ba jingut ngim kwa ba ga jing tho ngim kwa ba ga no jing tho ka pen jingut le se ka ong ye ka bom don namar la slem palat ka por te ki jing tho ki ba tho chapang Jisu ha spas nam ka ba ar ngi klem shim sho ye to ki jing tho wala da ki dei don ki jing tho ki ba dei pa don ro ki jing tho ki bom dei ngi klem shim sho ye to knang ba ngin penne pensa ye kene ka ba jinger kene ka ba khoi ka ba suba ka bom bit tingit ka bom jingot knang ba kan ne ki jing tho ka knang ba ki ne ki ba tho ha po shis pas nem ki ne sa kum to ki bom jingot na ta ra ngi klem shim sho ye ki jing tho ki ba ha po hadin jong spas nem ka banang kong ye ki ne ki jing tho ki ba la tho da ki nong tho ki ba per ha spas nem ka banang kong ye ki ne ngi khot ye ki ngi khristan ngi khot ye ki bagi dei ki jing tho jong ga jutang ba thamai ke jutang ba thamai baleng ong jutang ba thamai namar ngi khristan ngi don sagawai pat ka jing tho ka bangi khot ka jing tho jong jutang barim kene ka jing tho jong jutang barim ha jing sha ka de ka kot niam jong ka niam jiu ka kot niam jong ka niam jiu ka gini ka kot niam jiu sapa u Jisu u dei u jiu Jisu mdeu kasi mdeu nong India mdeu nong Amerika mdeu nong bilat u Jisu u dei u jiu u jaj ban riu jiu mdeu jaj ban riu kasi mdeu jaj ban riu kasi khara u deu jaj ban riu jiu but kan niam ju uru ka dei kan niam jiu ula jingseng upuran kam ye ka kot niam jong u ka ba dei kan niam kani ka kot niam jong ki jiu ka bangi ki khristan ngi kot ka jutang barim ngiru ngi pendon kam hi ye ka kot niam jong ki jiu balei ngi pendon kam ka daw dei namar dei kane ka kot niam jong ki jiu ka ba ye tho lepa lane ka ba lakren lepa syapang ka jingwan jong Jisu ta ka dei ka daw ba balei ngi pendon kam ye kane jing sha ngimla ban yai la ye kane ka kot niam jong ki jiu ngimla ban yai la ye kane la dei ngi yai la ye kane kam don chu ka jutang ba thamai la dei ngi yai la ye kane don chu Jisu ngi hap pan pendon kam ro ye kane ka kot niam jong ki jiu ka ba mentangi khristan ngi kot ka jutang barim hagane jutang barim don bon ki briu ki ba kren lepa ki ba yetho lepa syapang ka jingwan jong u tau Jisu nuksa kum wei u nong yelap bot u nong yetho lepa bot u nong hikai berat ba jong ka chai ban briu jiu u ba kerteng u Moses haga jing yelap jong ka jing hikai jong u Ukren u yetho lepa ba un sawan wei u nong yetho lepa u nong yelap u ba long kumanga hai u nong yetho lepa u shirkai u ba long kumanga bat yota kejap menuju ke deban syashkor uneu Moses ulai tulpa haswa jong kejiwan jong Jisu u Moses udon kumba katsan kan rus pasnem haswa jong Jisu so dengan hajar snem u Moses ukren Jepang kejiwan jong uta u noi tulpa u bolong kumu uhi u long tulpa bokraw noi tulpa berat ba mdai tahu Moses don ro shibun ki noi tulpa ki weipat ki noi tulpa na gajat ben ruju ki tulpa spang ka jingwan jong utau Jisu tamba kim ong Jisu kan ki ong u Mesaya ki ong u Mesaya u bleu un sapa yo u Mesaya uban sami na pedeng jong gajat ben riu uban pen im ya ke perthei uban pen im ya ki beru nagi pop juki uban ma bagi pop juki bad uban pen im ya ke perthei uban sa sanshara ke perthei ke jingsuk kta de ke jing kren jong ki to ki noi lap ki noi tulpa jong ka jat ben riu ki tulpa chpang ka jingwan jong ta u Mesaya
ki tholpa kumba uron we ubriu unoi tholpa jong ki jiu begerteng u Isaya uni tholpa kumban rus pasnem hashwa u Jisu bat kalong na shisha kumta haga pasnem kabanukong uwan une u Jisu uwan une u Mesaya nang taga ibaja ngi khristan ngi yo ngi snothu yo Jisu bau deu tau Mesaya na ka kot niam jong ki jiu namar ka kot niam jong ki jiu ki thol pa japang ka jingwan jong tau Mesa ya tengi ngeit bagane ka kot niam jong ki jiu kolong ka badai ngi pediang mantabo Jisu deu u Mesaya to sapa mantau Jisu umdei u khristan Jisu deu jiu ngan sepoi ke niam khristan hanrai kat kum ka jingtho jong ka jutang bathamai ka Bible jong ngi khristan sabha ngi khristan ngi khot ye to ka bai ye ka kot niam jong gi jiu ngi pedon kami gitu bat ngi khot ka Bible ngi don segwe pat ro ka jutang bathamai jingtho jutang bathamai ye ka tarung ngi khot ka Bible so ka Bible haga jingait khristan haga jing hangi khristan ka degene ka kot niam jong ki jiu bat ka kot niam kitu jingtho ki bahadim jong Jisu ye gitu lakhot ka Bible kumta haga jingait khristan ngi don artli ki jutang ka we ki jutang ka ba rim ka we ki jutang ka ba thamai hare ngim pan ikhlat par kini ngi bo ki ba kalong ka we namar ngim la ba pan ikhlat ye ka jutang ba thamai na ki jutang berim ledangi pan ikhlat kam don show ka jingai khristan kam don show uji surum don show nang ta ke jutang ba thamai kam don show so ngai pishai ma da kumno ngi yo ya ka Bible jongi khendia shapang ke egene ka Bible ke egene ka kot niam jongi khristan uji supat okay dei ka ni ka Bible ka ni ka jutang bathamai ka ba ka we ka don ka we ka kot ka kitab ngi kot wala da ka tin kitab ka tin Hindi ka jimur kitab mot ka kot ka don ka we ka kitab la ni ka gospel ka bang kot ka tin Kristan ka taga ka kot ka kerteng ka kot jong uyonis lene ka kitab uyonis lene ka gospel jong uyonis hagata ka kot ka ongkum ni ka batai chpang Jisu Jisu long haka bunukong la don ukutin baru ta ukutin ula don baru blay baru ta ukutin ula long blay taga de jing ong jong ka taga gospel uyonis bar ka ongro baru ta ukutin ula kelado baru ula shong sah pedeng jongi kibriu kat kum ji kai jong ka ne ka kot ka gospel uyonis utau kutin u bala kelado udei u Jisu de utau bala kelado bar ka kum ne gospel uyonis ka ong bo tau kutin ula long ublei ka bumut ngi ki Kristan ngi ngai bo ta u kutin de ublei mu tau u kutin berkan lado de Jisu kemut ngi ngai bo Jisu ude ublei namar kata ka gospel jong Marcos uyonis mendai tang uyonis jisha ka Bible baru ka we nado jutang barem jutang bathamai ka penshisha bo Jisu de ublei na kata da nginget bo Jisu de ublei jongi sangap Jisu de ublei jongi Kristan Jisu de ublei jong perthai baru kata ada jingi ka jong ka Bible harai ngam ong ba pide ban ngeit ya ga Bible jongi le ne pila ban ngeit ya ga la jong jingai pila ban pensiong nori mela ga jong jingai ngachu batai pi na ka liang ki na liang jong ki Kristan u eu nu Jisu ka thong jong na ga jingi kai kam de ban pen ngeit ya no ban pha kala Kristan ya no ka thong jong ne video kolong ban chu yethu ya pi ke e ga jingi Kristan u eu nu Jisu bat ka e ga Bible bat balei ngeit ho Jisu sangapa ka kum ka Bible Jisu umdei tang ublei ki Kristan ude ublei jong ka perthai baro kat kum ka Bible Kristan ka yetho baro Jisu ubashna uba polong ye ka jing polong baro ka perthai haga jo hi ne gospel jong Yohanes
ka kitab Yohanes kata ka itho ingi badu Jisu uba shna wa pelong not yegene ki aka baro haga perthai to dei ka Bible ka ba yatho ingi ba u yap ji samdei ta ka Bible bai tho ingi spang ka yap jong Jisu don ro history ki wai pat history bai tho ingi spang Jisu dan re namar bangalong khristan nga shu Ukraine pi na ka lain jong khristan so ka telong jong ka jingtip jong ngi ka jingtip jonga ka telong ka ba jonga ka de ka Bible kai tho ba u yap ha ka ding phna bat kai tho ro ba yap ka ding phna na ta mi biang na ki ba yap mi biang na jingtep ha ki jiu ha ba ki ha bo bru yap ki ju tep yu kim ju thang ba ki tep yu halom jingtep kim ju brat che duriau kim ju le no ki ju tep yu ru ba yap yo Jisu ro la tep ka kumane ka Bible u Jisu hadin lai ski bat lai met u imbiang nu Jisu na tahu imbiang u kendo biang ye gine ki perlok jong u ki bolong ki senran jong u ya bam lembat ki nang ta hadin saupos ni la yo u ke Bible ko ong hadin saupos ni u im hadna ka jimi pan ju saupos ni la yo u da ki bulu kemot sa shibna tam na ni le segala ban duna arbana u im lembat ki senran ju hadin kata ulai no na gane ka perthai ta ka de jing ya ilap jong Bible ke jing tho khana je ka phang u Jisu bat man bau Jisu udon ne perthai ke Bible ko ong u Jisu ong kumne no banget hanga wat la u la yap un yo impat u Jisu ong no banget hanga ngan pen mi biang yo na jing tep na jing yap ngan pen im biang yo sa jisin uno do banget hanga Jisu bong kumta now ngam ong ba nga klemwan hagani platform YouTube an panre me no ge jinget niam ye ge jinget jongi khamtam ge khasi ngam panre me no ge dostur ge jinget jongi nga namar nga de khristan nga shu yutho pi na ka pulpit kumu khristan na ga platform kumu khristan bani tho pi chpang no Jisu bat balei nga ngai hu nga ngai hu ka daw de ne namar nga yo but nginget ngi yo ba u imbiang na ki bayap but de mo u ba kular yo taw ba nget hu un sa pen imbiang yaki ha kasngi ka bakhado kani pertekan sekut kata ada jika jeng ke Bible kan sekut kan seduk kan sedam kan wan ke waipat ke pertai ke batmai ke khendo ke batmai ta ada jika jeng ke Bible hari hagisngi bakhado wal Allah hadin mengiyap Jisu lakular ban penmi pat yang ini ke bayap ngas ngosyong ni ay kata namar balei namar ba ke jing angnot jong ubriu hi baro khoja pertai baro khoja pertai umdan ubriu ubakwa ban yap umdan ubriu pertai ubakwa ban yap baro ubriu ko ban im ho ngas ngotho don ki briu ki bashem kthang ki bashem jinjar pertai ho don le se ki bakwa ban yap ki bak pen yap ile de hare solan sar im don briu bakwa ban yap ki kwa ban im junom de kam tam lai ki samla kan the bat shanrang ki kwa ban yai samla sa kum to ban ya bahadur sa kum to ban nam temen kim kwa wat tang ban song ban ran ngesne ki kwa ban samla sa kata ada jing angnot jong ki briu ha ka pertai ngim kwa ban yap umdan briu bakwa ban yap ubriu uba bait kur kom berkat ubriu uba biang gamet ka par ubiang ga jingyo jingkot ubriu uba biang na dong sedong kwa ban yap ukwa ban im junom here ka problem ka jing e gane umdon ubala ban im junom kan sapoi ka por hadin prapo de kenda hadin sis pas nem ngin ya yap ngai ga shong ne agane ga jinge ho Jisu na marba Jisu yo ka daga problem na bom jikut yo daga problem no long blay but yo gane ga problem de dang we ga jing yap but one day
ban shim ye ka do jong ubriu sama Jisu de ubriu wan baru kup ye ka do ubriu ban ayu kup ka do ubriu ban sngoto kamut ayu ban im kum ubriu ban sngoto ye ka jing telot jong ubriu ban sngoto ye ka jing dona jong ubriu ban sngoto ngan ong nak tin pereng he became human so that he can understand what it means to be a human being. U kala briu kena bon sngoto kemut ayu ban long briu te ban imu briu ban sngoto ke jing than ban sngoto ye ke jing loit ban sngoto ye ke jing samthia ban sngoto ye ka ek baro ye kata ke jing long jong briu ka nature jong briu na kata ra u kala bat sngot u kala briu kena bo ula ban yap ro kum briu ban yap lembat ngi ban sngoto kemut ayu ban yap wan long briu sangaba Jisu u balei na bom jukut u kala do kenang ba un sala ban ngo ya ka jing yap sangab la da kala do unam yap ba da unam yap la ban job ya ka jing yap kadau gede u kala do ka de na mar ba un sa yap kenang ba daga jing yap ju haga jing mi pat ju hadin lai singi ba lai mit unsa penjot ya ga jing yap unsa pendok bo ga jing yap hadin lai singi u neu de breu Jisu de breu u le chi ga ding pnau yap hadin lai singi mi biang ne ga ba yap but de tang mo u bala job ya ga jing yap u bala kular nono banget hanga u ong ngan pemi pat yu le ne ngan pen im biang yu hadin jong hagi singi ba khado ngan sa pemi biang u unam yap junam so nga i ba shong nya ga nga i ba ne ka jing yalap jong Jisu ga jing kai ju ka shong nya ga dai na mar ba ka ya dai bat ka problem jonga ka problem jonga ga dai ga jing yap ngan sa yap bat nga aingo yo balei mdai tang si hajar ngo kumbo omengi khasi nga aingo yo balei ngam la jo kanu hajar kanu million ban aingo yo balei umdai tang nganong biang umdai tang dai hajar ngo umdai tang si hajar ngo daki lak daki million daki poklor ngan aingo yo balei ba ulawan ban kular hanga bo un penmi biang yanga na kajiyap sap lado Jisu ubakala lado Jisu uthok tip jayu inga lado uthok mut ngadeu khasi ngi khasi ngi kumno nda bo bru yap un lek bam kwaya dwar blai lada kim ngeit ho Jisu ngi khasi ngi baro ki khasi khristan bat bom de khristan habangi yap kat kum gedustur jingi ngin lek bam kwaya dwar blai kamu lado Jisu thok nga bat mapi ngan yap lem kum ma yap lem mapi bat ngin yelek bam kwai dwar blai wala da ngam bam kwai ngam tip ke ngan le adu da poy dwar blai thara ngan bam ngam tip de ke ngan bam la chingkom thara ngam bam kwai nang ne bat kadon ga term ga bangi ong bam kwai dwar blai namar ba kibru gi ba ong nang kong ni kitin bam kwai dwar blai de kibru gi ba bam kwai remanta kalong ga jing e gitu gi bom bam kumno ngi le dwar blai so lado Jisu thok ngan yap lem kum yap hi mapi bat ngan le bam kwa dwar blai shabas kam le lem tenre lada kalong pat ba u Jisu u don shisha bat ka jing yalap ba jing ka ju ba ki kenten ba kren ki dai ba shisha u bom ngeit u Jisu ong kumne u banget hanga u don ka jing im bom jikot bat ngangan pen mi biang yu hagisngi ba khado lada ka ta kalong ba shisha ba u Jisu ong kumne yo no bom ngeit u let shiga jing jot bom jikot mo u ne hagitab u yonis kadon ga we ga jing kren jong Jisu ong kumne na ba bleu le i kata ka pertai u yonis ong kumne na ba bleu le i kata ka pertai kad ba ula it yo khon blak hamar we u de Jisu bau eu banget ha unu Jisu un om jot sho hare un yo ye ke jing im bom jukut lada ka ta ka tin galong ga bashisha lada ka thok
am lele ngan lek bam kwa lam ba phi hadwar blei hre lada kan long ka bashisha kata bat lada ba phim ngeit hau Jisu lada ka rak tin long bashisha ubangeit un om jotshu kemut lada phim ngeit hau Jisu kat kum gani kentin gai lada phim ngeit kemut ka ba ap ka de ga jing jot bom jukut mde lek bam kwa hadwar blei kat kum gani ga ji kai jong yonis jong ga khtin ublei jong ga bible ubom ngeit unom yo lek bam kwa hadwar blei un jot shabom jukut now pinong oi kata ka de ga bible shabas to kata ka de ga bible jong khristan so to khristan ki dong lo jong niam ngaro dong lo jong niam to ngam don ji e kata ngam penrem no to ngan kelipat kumne mano na preng jongi khasi haga history mano na preng jongi uba layap bat uba lek bam kwai shadwar blei nang ta uwan biang nang tai ban yathu yangi ki khasi chane ban ong kalong si sha thik kumbangi yangai habo bru yap ulek bam kwa dar blei mano ubru na preng i khasi haga history jong jat bru khasi uba lek shata ban bam kwai dwar blei nang ta bat uba wan ban yathu yangi ban a report bagalong kumta ngade khna bat ngam pat pule bhai ke history khasi ngam pat lap ubri blong kumta le si philap la don ubri uba kumta te ka kadon nong rim ken ka shong nong rim kata ka jinge jangi bangi le bam kwai hadwar ble wal la da ngi nget la da ngim nget hau Jisu la da don kumta ubri uba wan ban a report ka shong nong rim hi ban nget hau henry la dam don ubri uba la yap na history jongi khasi uba let shabeneng nang ta uba bam kwai badu hadwar blei nang ta uba wan back chini bu pai biang chini seperti badu uba ya tho ingi kalong si sagum ta ladam don kumta brio ngakwa ipi ba pen perkat jeliu yo bangi suya yo bagata ka jing perkat jingi ka de ka jing perkat ka ba shuthao yo de ka jing mudur yo dei tang ka jimut dur jangi yo dei tang ka jinget ka bangi shuthau hi mangi sapa ka khamsuk yang ban nget da ka banga tip tikna da ka banga yo i ka khamsuk ban nget hauta uba wan na ka jingyap uba imbyang na jingyap but uba yatho inga exactly kamud ayu ban yap ja ayu den ka jingyap ka bhai ka suk yang ban nget hauta ubri ubala job ya ka jingyap baru bakular hanga uang on penmi biang yanga shisen gesngi warhadin bang layam kabha bangan ngeit hota banya ga bang ngeit klem nong rem ngashunget hal air klem don sebut ngam ong sabang habang keren gini tin ngam ong bangan pengeit ino ngaburom ya dustur jungi kasi ngaburom lagi jong jingi pila ban ngeit ban yai sa hang to ngam penrem pila ban yai sa kum to kan niam ka bang jongi renga kren kumu khristan plus da ka jing it bad da ka jing burom ya ka jinget jok tanra jongi bad da ka jing it yo le se ngi bakala de sangap lada ngade kamut lada ka jing ya lada ka ni jing kren jonga long ka badai lada ka jinget jonga hau Jisu long ka badai kamut kani ka jing kren jonga sapi ka pau kum ka jing it hari lada ka ni ka jinget jonga ka bakala lada ka ni ka jing kren jonga ka bakala lada ka jinget jonga hau Jisu ka bakala kani ka jing kren jonga long kum bangawan ban ben pisngau kum bangawan ban ben ya ka no yo no breu ubom de khristan ngam ko kan pau gum ta ngam ko kan pau hapi ba ngawan ban ben no nga shu represent nga shu wan yitu ban present ye pi ya ka niam khristan kene de niam khristan nge Jisu uba la job ya jing yap bot bol kular ban a ngi lada ka de jonga kum khristan log be e ka bas ngotrim ban kut ha ka jing jot bom jukot pin yai sa ha ka jing jot jonom jom pin om ye kendo shu ye ge bi baton jom pi pin om mi shu na ga jing yap chi junom pin thia ha ga jing yap
klem kendo no haga jing dong tlu haga jing kot chega jing jot lada kadai gani ke jonga kan andre lada kam dai ke jonga lada ka bakla gani ke jonga ngam lele sap ngam lele lada ka bakla ke jing kristan kam lele namar haga jing yap ngin yele ngaro ngan le hana ngap ka bakla haba ka bakla hana gani jing kristan jinga so haga jing yap ngin long lang ngaro ngan long kumapi kumbaya yap mapi lada pile bam kwai ngaro ngan ya ngan le lang namar umdon kan niam umdon ka kot niam jongi ki khasi ka boong lada pim dei ki khasi lada pim ngeit kumbangai khasi ka bemot pin jot no lani pin le chadu jok lani pin kum ta ter kam don ka kot niam hangi khasi ka boong kum ta uno bom ngeit khasi un jot no hag unjot chabom jukut kamdan ke kot niam gumta kemut lada kamdan kot niam kemut kumni ha bagi khasi ki ya plus ngaru ngandeu khasi ha bangai ya kemut ngani lei bam kwai lang de kemut ngam do nong ta de mo bun ong ngalong kristan ngam do nong lada nga bakla ka jinget jonga ngan yap lang kumbai yap hu khasi ngani lei bam kwai chadwar blai Henry lada ka jinget jonga pat kadai ka pama yo le si pi bakla so gor kom kren jonga ni por kam dei bangan ya lap ban pen ngai pi kadai ban pen perkhat yangi de sap lada nga dei pi de ban shim ye gani ke kentin jonga kum ke kubor jong ka jing i naga ban ta jong pi khnang ba ublei pi de ban perkhat kani jing kren jonga bang keren dengan jing ite ladang ada ladang ada perkat ba ladang ada bat pim dai kene ke kentin ke bang keren kolong bang akwa ye pi ba pin light na ke jing jot bom jukut hare ladang am dai ngane long ku pi ngam do nong daga bang ngeit hau Jisu so utaw de Jisu kene de ke jing ngeit jangi kristan banyak penkot pat segawai Kaei niam khristan Jisu umdeu khristan ubanget au Jisu jisha umdeu khristan sengap kene ke ketin kristan kapau nongkong hadin jong ke jing ya Jisu hadin jong ke jing lek dong Jisu kidon ki banget kidon ki beri ke banget au Jisu hagawai ke nong ba ke begertengga Antiok bat yakine ki banget lekot bat yakine banget au Jisu hakata ka nong Antiok lekot yaki ki kristan bat nado ko tagapor ngi sedang ban adop ban shim yang ni kentin kristan bat kino kino bangai Jisu kedai ki kristan ngade wala da pim khot nga kristan lele wala da pim khot nga kristan ngam lele namar ki hashwa jong gitu ki bruha Antiok ki bangai Jisu kim dai ki kristan kim dai kristan ki dai ki ba shungai Jisu sampul full stop so wala da pim khot makna nga kristan ngam don jing kam ngam don jing ban pen itho ye ke perthe bangam de kristan ngam don jing nga tang ba kene ke wei pide ban tikna banga de ubanget hau Jisu de kristan Jisu de balei jong kristan Jisu de balei jong perthe baro unong panim jong perthe unong map ye ke pop jong perthe baro ngangai ju namarum de kristan bat ngangai ju ngaro ngam de kristan ngam de tang balada pikot inga kristan ngam don jing namar bagane de ketin ke bangi shim ke bangi yo ke bangi sedang ban adopt nado ki nado ke city ke nong ba Antiok so lada pikot inga kristan ngam lele lada pikot inga kristan ngam lele tang bagane ke wei pide matikna banga de ubanget ha Jisu ladang Jisu bakla lada uthok yanga ngan yap ngan le bam kwador blei so kam lele hare lada thok lada ong shisha bat la ka jingilap jong olong bede ngakwa IP ban perkhat ngam ong ba pin yang ngeit hare kala thia kala dem tu pilong ki bri ba perkhat kum ta the ngakwa pin yo inga omdei ubru ba atak ye kan niam jongi khasi ngakwa IP ban yo i kum ubri ubay tho ye pi da ka jing i ye ka ka ba nga yo i so pediang nga kumu khasi pediang nga kumu penar pediang nga kumu judgment riu naganyo trap nyo skum jongi batungin yo i ke jinget kristan ke Bible ke
u eu Jisu bat balei gi khristan ki ngai u nginam ya jakra nginam ya shok nginam ya bom nginam ya benyin yewe tungin burom phi burom ya nga kaniam janga ngar nga burom ye phi tungin yai sa kumni ba tungin long ki bripat ki ba perkhat ye kata lada ngadei she ai pin poi lada phi dei she ai ngan poi